The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Barman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Na ka jingud ki nongrep ka thaiñ Mawkynrew halor ka jingbym ïoh jingïarap na ki skim bapher bapher ka sorkar jylla kaba dei na ka bynta ki nongrep ha ka 16 tarik u Lber 2026, ka la pynlong ïa ka Khasi Jaintia Farmers Association, KJFA, ban leit pan jingpynshai na u Bah G Dkhar, MCS, Block Development Officer, Mawkynrew Community and Rural Development Block, bad ïa u Bah Ricky Mylliemngap, ka Horticulture Development Officer, halor katei ka mat. Haba kren ki nongïalam ka association kiba kynthup ïa u Bah K Kurbah, President, bad u Bah Devon Mukhim, General Secretary, ki la pynpaw shibun ki jingeh kiba ki ïakynduh naduh ki dawai sboh, ki symbai jingthung, ki jingbym pat ithuh ka sorkar ïa u tympew kum u mar rep, bad ka jinghiar dor u synsar nalor kiwei de. Kumta ki kyntu ïa u BDO bad ïa ka sorkar ban shim khia halor ki jingeh ba ki nongrep ki ïakynduh ha katei ka thaiñ. Katkumba ki la ud ki nongrep, te hynrei nga wan wad ïa ka jingshisha hangne. Te ba ngi kynduh ïa u BDO ruh, bad kata ka long ba BDO la kloi ban kular ïa ngi ban ïarap, bad ka long kane ka sien kaba nyngkong. Namar ngi la leit shapoh office, kitei shapoh agriculture, ki ong lyngba ïaid lyngba ka block, hynrei mynta ka sngi ka long kum ka jingkieng kaba ngi dang sdang, ngin ïa kiew suki suki ha ka poi jrong na ka bynta kine ki nongrep. Bad BDO ruh la ong ba kane ka seng nongrep jong ngi ryngkat ryngkat ngin ïatrei lang bad ka office jong BDO. Hynrei ba ka jingud jong ki nongrep long ba ki dona tylli ki jingud, ka ïapher na ka jingrep kiba na war bad ka na lum. Te kiba na lum ki ong ba ka don ka jingeh haba dei ba ki symbai, haba dei ba ki sboh dawai. Bad kumjuh ki jingbym poi symbai por ba biang. Te ngi la ïakren bad i DO bad i BDO bad i kloi ban ïarap haba dei ba kane. Te na war ki ong ba ka jingpynithuh noh, ka jingbym ithuh sorkar haba dei ba u tympew kum mar rep. Te kane ruh ka dei ka jingeh. Katba u tympew u leit, ki leit die sha ïew man ka sngi. Bad u la long u mar rep uba ïarap shibun ïa ka longïing ka sem jong ki nongrep. Hynrei mynta, ruh mynta ka sorkar kam pat ithuh, te haba dei ba kane ruh na ka liang ka seng, lyngba ki jingduh ba block ngi la ïakren ba ka sorkar ka dei ithuh noh ïa u mar rep. Ki heh nongpynïaid jong ka block hangne hapoh ka block Mawkynrew, na ka liang jong ngi kum ki nongrep kiba don hapoh kane ka thaiñ, ngi la pynpaw ïa shibun ki jingeh kiba ngi kynduh, naduh ka jingpynjulor ka mariang, haduh ka jingduna jong ki symbai, ka jingduna jong ki dawai, ka jingbym ïoh ïa ki paip um, ïa ki poly house bad kumta ter ter. Ha ka jingïakynduh jong ngi ba mynta ka sngi ngi, ka don ka jingsngewdiaw na ka liang jong ngi kum ki nongrep, ha kaba ngi ïohi ba kam don ka jingkitkhia ha kaba ïadei bad ki officer kiba ïadei na ka liang jong ka veterinary. Namar ngi la dep pyntip ïa ki ba ngi kwah ban ïakynduh ïa ki, ngi khlem ïoh ïakynduh mynta ka sngi. Ngi la kwah ban ïakynduh ruh ïa ki officer kiba dei peit jong ka agriculture kaba dei bad kiba ki jingrep kaba ki peit ma ki. Te hynrei ngi ïoh ïakynduh tang thik tang ïa u horticulture officer bad ruh ïa i BDO. Na ka liang ka jong ngi ngi pynpaw ïa ka jingsngewrem ha kaba ïadei bad kane ka kam namar ba ka pyni ïa ka jingbym shim khia jong kine ki officer kiba dei peit hapoh jong kane ka block. Kaba ar ka long ba ha kane ka jingïakynduh jong ngi ngi la ïoh jingtip ruh ba bun na kine ki officer ki wan shong ha kane ka block tang kum ki nongshong wai. Bad u BDO um don jingtip ei ïa ka kam kaba ki trei. Kane baroh khoit ka pyni ïa ka jingdukok ha ka jingtrei jong ki na bynta ka jingbha jingmiat jong u nongrep bad na ka liang jong ngi ngi kwah bad ngi dawa ba ka liang ka sorkar ka dei ban pynbeit shen ïa kane khnang ba kan ym don ka jingthut ka jingdukok ha kaba dei ban pyntrei khamtam ha kiba dei ki skim kiba u nongrep u dei ban ïoh ïa ki hok ki jong u. Na ka liang jong i BDO i la ai ka jingkular bad ka jingkubur ha kaba i la sngewtynnat eh ban ïoh ban ïakynduh kumne ban ïoh sngew markhmat da la ki jong ki shkor ba i la ïakynduh ïa ki nongïalam jong ki nongrep ka Khasi Jaintia Farmer Association hangne ha block. Bad ruh ïa ki nongrep kiba ïadei hi na kane ka thaiñ markhmat ba ki la pynsngew ïa ki kumba la ong i president jong ka circle hangne ba haba ïadei bad u tympew. Ngi la tip ba naduh ki snem hyndai hynthai, la da ki spah spah snem mynta u Khasi u dei uba bam ïa u tympew, hynrei ka sorkar jong ngi kam ithuh ïa une u jingbam kum u mar rep. Kane ka buh jingeh bad ka buh ka jingkylli ruh ïa ka sorkar. Hato shuwa um tympew ne shuwa ka sorkar ne hangne hapoh ka jylla jong ngi. Te ngi tip ba ka jylla jong ngi ngi nang shu ïoh shen hynrei u tympew te naduh shuwa, naduh ka por jingphareng ruh nga tharai ngi la ïa bam ïa u tympew. Kane ka dei kawei na ki jingdawa jong ngi kaba ngi na ka liang ka seng ngi kwah ban shim khia ba ka sorkar kan ïohsngew bad kan pynshim khia khnang ban ithuh noh une uwei na ki mar rep jong ki war kiba don ha kine ki thaiñ jong ngi ba ka jingduhnong kan ym ktah ïa ki kan. Na ka liang jong ka seng ngi la don ka jingangnud ban leit ïakynduh ïa ki nongrep ha man ki block. Bad kane ka dei ka sienjam kaba ngi na ka liang ka seng ngi la ïa rai bad na ka liang jong ki circle bapher bapher kiba don ha ki block bapher bapher ki lah ban contact ïa ngi khnang ba ngi lah ban ha ka sngi ba ngi lah ban ïakynduh, ba ngi kwah ban ïakynduh ïa u BDO bad ïa ki officer kiba don ha ki block bapher bapher khnang ba ngin lah ban ïohsngew bad pynsngew ruh ïa kaei ka jingeh kaba ki nongrep ha kito ki block ki don ban ong. Ka jingmut kaban lam shakhmat pat ka long ba ynda ngi la ïakynduh kumne kum la plie ka lynti ba ngin ïaid shakhmat. Bad nangta ba ngin nang pynpaw ïa kano kano ka jingeh ym shimet shimet kumba la ïathuh la ïakren lang bad i BDO bad kito ki officer ruh. Lei ngi dang ngi wan kum ka seng pat ngi sa wanrah da ki jingthoh kiba shai kaei ka jingdonkam jong nga, kaei ka jingeh kaba ki nongrep ki ïakynduh. Nangta ïa kata ngin sa ïatrei ban jop ban weng ïa kata ka jingeh. Kata ka dei ka jingkynduh jong ngi. Bad utu u synshar pat ngi ong kane ka jingud jong ki nongrep ka long ka jingduna eh ka dor, ka dor ïew. Long katkum ka jingshem jong ki nongrep, ka jingpynlut, ka jingmih ka la ïa jngai than. Te la kumno kumno tang shi pawa na ka jingpynlut ka wan phai, te ki nongrep ki shem ka jingeh katkum ba ki la pynpaw ha ka seng ïa kata ka jingeh ba ki kynduh. Te ngi kiba don ki nongrep ki bym rep synsar, don kiba rep synsar, ïa kata ki la pynpaw sha ngi ka seng ba ka jingeh ka dei ka ïew. Hooid ngi la trei shitom, hynrei ngi sngewduh mynsiem ban trei shitom namar ka ïew kam ïahap bad ka jingpynlut. Te kata ka dei ka jingeh kaba ngi kynduh, ba ngi kwah ruh ba na ka liang ka sorkar kan sa thaw lad lem la kumno kumno sha kino kino ki lad ka ïew ban wad ïa ki ïew ki lynti ki syngkien kumno ban pynïaid ïew ïa kine ki mar rep kaba ki nongrep ki la rep. Namar don ki jaka jaka ha kaba ki nongrep ban rep tympew ruh ym long, ban rep phan ruh ym long, ban rep chur ruh ym long, ka dei ka jaka kaba tang da u tympew, tang da u synsar. To kito ki jaka ba man tang da u synsar ki paidbah pat dei kita hi kiba ki rep, ki ïoh jaka rep. Te na kata ka daw ba ngi kyrpad ba ka sorkar ka sa pynwad lem, ka pynwad lynti lem, wad lad wad lynti lem ban pynkiew dor ïa ka dor jong u synsar khnang ba ki nongrep kin sa ïoh mynsiem khnang ba kin lah ban kyrshan ïa la ka jong ka jingim ïa ka ïing ka sem ha ki liang baroh. Na ka liang jong ngi ki nongrep te ngi pynpaw ka jingsngeweh ha kaba ïadei bad ka loan kaba ngi shim na bynta kaba ngi rep. Te bun sien haba ngi shim ïa kato ka loan teng teng ngi lap ba ka pynjot ka mariang khamtam haba poi u slap lane u phria. Te teng teng ba ngin siew ïa kato ka loan ngim lah. Te na kata ka daw ngi shem jingeh kum ngi ki nongrep. Te nga ïoh lehse na ka liang jong ngi kum ki nongrep ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw. Khamtam lehse namar shibun ngi ki nongrep kiba shait shim ïa kato ka loan. Teng teng ban siew ngim lah te. Te na kata ka daw ïoh lehse na ka liang sorkar ïoh ka don ka lad ka lynti ba kumno ba ngi thaw ka lad ka lynti ba ngin lah ban leh da kano ka rukom te. Ha kaba dei ban map ne ïa kato ka ram ne ha kano ka rukom. Namar teng teng ba da ngi rep ïa utu jingrep long u duh noh te. Ïoh lehse na ka liang ka sorkar ngi kyrpad ïa ka ba kan ïarap lem ka ïa ngi. Namar ba ka bang bad shisien ba ngi la shim ïa kato ka loan, lada ngim lah ban siew ka long ka wan beh beit sha ïing. Kata ka daw ka ngi shem jingeh kum ki nongrep. Mynta ngi la pynpaw hi ha BDO te i ong ïa kaba mynta te ngim pat lah ban shim ïa ka rai, hynrei ngin pyrshang katba ngin lah nangne shakhmat. Te ngi sngew ngi shu don ki jingkyrmen ba i BDO ruh in ïarap lem ïa ngi ki nongrep khnang ba ngin long kham sting te ki jingkit kum ki nongrep. Nongrep shabar shem jingeh, namar hiar dor eh kane ka dor synsar. Te kyrpad sha ka bor ka sorkar khnang ban rah lem nga sha ka bor kaba halor ban pynïaid ïew ka nongsynshar. Khnang ban kiew synsar shi jrong. Kum man ha kane ka snem kaba la dep, ne ka dor tang 100 ruh mut i nongrep la kham im. Ne im shibun ruh ne im re te long kham ïoh jingmyntoi, lah pyndap pynbiang na khun kti na ka ïing ka sem. Te da i u bsa khynrei i ka rep kynthei, ntip ren rep u pathi, mbit i ren rep jong kynthei, rep beit tang sniam. Te da hiar dor pat kumne, katno ka jingshem jingeh, katno ka jingshem jingsohsat. Kum ka ïing ka sem pyndap pynbiang ruh lah ra. Te kyrpad na sorkar da in pynkiew dor lem ka nongsynshar, ïoh lah pyndap pynbiang na khun kti, buh skur, na ai bam ai sa, pynbiang pyndip ïa ka jingdonkam baroh. Haba thied, peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.